Shubor naga Snem jong Duhnong san Hima. Kakaipot jong Comptroller and Auditor General kalalap bahau Snem 8,000 khandai hadu arpau ka Sorkar kala Duhnong hadu 6,000 sispa andriupun riu point prakhandai Klur tingka namar ka jingbam biang ka jinglum Khajna ka jingbam o Khajna bat ka jingbam shemi ka Khajna hakador ka badai ya kani ka kaipot lawan ra apo ka yung dorbar thawan ha ka singi thoding ka badai artat ka singi bakhaddu jong ka dorbar senrai ha ka kaipot ucag ulakdau bahadin ka jingpet bnia ya ki kot kisla ki badai ka Khajna bapher bajulom ka Sorkar jela la ka long ha ka kiat ki kali ki mar ki mata ki mar ki bapani na khlaw la shem ba ka jingdo nong ka long 6,000 sispa andripun riu point prakhandai Klur tingka kani ka jingdo nong ka dei haki sauspa khandai pupra tali ki jingja na kaliang ki tanat bapher ki balum Khajna ki la pediang ka jingdo nong ka ba laispa hnyo phun rio pon khandai hnyo Klur haki arspa khandai phulai tali ki jingja ki bala kdo ho Snem 8,000 khat khandai hadu arpho na kani ka laispa hnyo phun rio pon khandai hnyo Klur tingka ki tanat ki la yo biang ka Khajna ka balong tang khat ar pon prai we Klur tingka Nalor kata ka kaipot ucag kalakdo bahau Snem 8,000 khat khandai hadu arpau tang naladi ka jela kalala ban yo lom ya ka Khajna ka ba 8,000 sauspa arpuwei pon lai hinriu Klur tingka bat kani ka long ka ba he tam ha ki san Snem ki balalit no ka ba tam na kani ka di ka pisa bala yo na ka Sorkar pedeng ha ka jo ka por lakdo ba ka jingyo pisa jong ka Sorkar jela hau Snem 8,000 khat khandai hadu arpau kala her da lai spa san pon Shipau Klur tingka habai anu jor ba Snem 8,000 khat pra hadu khat khandai bat kadau jong kani kalong ka jing pelat pisa duna na ka Sorkar pedeng Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.